Trai. Sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha kyrteng kaba don bor tam ka jong u Jisu. Te ka jinghikai kaba ngan wanrah sha phi ha kane ka sngi, ka kyrteng nga la buh phi ïohi, phi sngew ba ym don ba ïeit ïa phi. Te lehse don na pdeng jong phi, phi kyrduh jingïeit na u tnga jong phi, ne na kiba ha ïing kiba ha sem ki jong phi, ne na kiba ai kam ai jam ïa phi. Phi i kumba ki leh bym ïohi ïa phi da phi leh bha katno katno ruh. Kane ka khubor kan ai mynsiem ïa phi. Ngin ïa peit na ka jingim jong ka Leah kaba long ka khun kynthei kaba nyngkong jong u Laban, kaba phi lah ban shem na ka kitab Genesis. Te nga kwah ba ngan ai mynsiem ïa phi kiba ju sngap na kawei ka por sha kawei ka por ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba kane ka channel. Te phi hap ban pule lut ïa ka ktien ka jong U Blei khnang ba phin lap shibun bha kiei kiei kiba la thoh khnang ban long ka jinghikai na ka bynta ka jingim ka jong ngi, la ka long na ka Old Testament lane la ka long na ka New Testament. La ai khnang ïa ka Baibl ba ngin pule, ym dei ba ngin shu jied tang kat kaba ngi sngew mon. Lane o mynta ka sngi ai jinghikai shaphang kata, to ngan plie noh ïa kata, ngan sa leh kumta, ngan sa leh kumta. Te em, kam dei kumta. Hynrei phi dei ban tip lut ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad shisien arsien phin pule ka ktien ka jong U Blei, phin ym pat sngewthuh ei ei ruh em. Ynda phi pule, phi pule, phi pule, kan sdang ban rung ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi, bad kan long ka nongrim ba skhem ba phi lah ban ïeng skhem hapdeng ki jingtynjuh kiba bun jait kiban wan ban ïaleh ïa ka jingim ka jong ngi. Namar u Khristan uba im u don beit ka thma man la ka sngi, tang ba lada ngi khlaiñ ha U Trai, ka thma kam dei ka jong nga, ka thma kam dei ka jong phi, hynrei ka dei ka jong U Blei. Bad ngin shu aiti ïa lade ha u, ma u un ïaleh ïa ka thma ka jong ngi, bad ngin jop da u, namar ma u hi u la dep jop halor ka diengphna wat ïa ka jingïap ruh. Te kan ym don kaei kaei kaba lah ban jop ïa ngi, hynrei da u Jisu ngin jop ha ka kyrteng ka jong u. Kumta ngi hap ban pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Te kane ka jingïathuhkhana kan ai mynsiem shibun ïa ka jingim ka jong phi. Te haba u Jakob u la mih noh na la ka jong ka ïing, na ka daw ba u la leh phon, u la shukor ïa la u jong u hynmen u Esau bad ki kmie ki kpa, ki la batai ïa u, ki la ai jingmut ïa u, ki la phah noh ïa u ban leit noh sha ka ïing jong u Laban, ban mih noh na la ïing, ban leit noh sha u Laban. Bad haba u la leit, ha kaba nyngkong u la ïakynduh nyngkong nyngkong ïa ka Rakhel bad u la ïap mat ïa ka Rakhel. Bad ngin ïa peit aïu ka Baibl ka ong, bad nangne ngin ïa phai sha ka jingim ka jong ngi kaban long shibun bha ka jingkyrkhu kaba ngin sa ïaid lynti man la ka sngi, bad ngin ïoh ban pyntreikam aïu ka Baibl ka hikai ïa ngi ha kane ka sngi. Te ngin peit ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno. Ngin ïa peit 29, Genesis 29, ka lynnong kaba 16, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Te u Laban u la don arngut ki khun kynthei. Ka kyrteng kaba kham san ka long ka Leah, bad ka kyrteng kaba hadien ka Rakhel. Te ka Leah ka long kaba pang jylwait ka khmat, hynrei ka Rakhel ka la long kaba ibhabriew bad kaba itynnad. La ïathuh ba u Laban u don arngut ki khun kynthei, bad ka Rakhel ka long kaba bhabriew bad kaba itynnad, hynrei ka Leah ka long kaba pang jylwait ka khmat, ka mut ka don jingshitom ha ka khmat, ka mut ka don jingduna ha ka khmat. Bad hangne ngi ïohi ba ka don kata ka jingthew kaba bhabriew bad ka bym bhabriew. Bad nga la ïohi bha ïa kane ha ka pyrthei, bad ki don ruh ki longïing ki longsem ba lada ki khun ki duna ka jingbhabriew lane ki don jingduna dukhat met, nga la ïohi ha jaka ba kin don ïa ka mynsiem jong ka jingisynei, hynrei ki ibeiñ pynban, ki isih pynban. Bad ha ki shnong ki thaw, ha ka imlang sahlang, ïa kine kiba kham sniew dur, nga ïohi ba la kham ibeiñ, tang ba baroh kim long kumta. Te Te lehse don na pdeng jong phi, phi ïohi ki briew kiba sniew dur lane ki briew kiba don jingduna, phim isih ïa ki, phi leh bha ïa ki, to U Blei un kyrkhu ïa phi bad to un nang ïai kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Te lada don pat mano mano, lehse phi dei nonghikai, phi ibeiñ ïa ki khynnah ki jong phi ba sniew dur lane ba don jingduna ha ino ino i bynta, kylla noh kaba mut. Wat nym long kumta, namar U Blei jong ngi um long kumta ba la buh khnang ïa kine ki briew kiba don jingduna ne em. La buh khnang na bynta jong no? La buh khnang na bynta jong ngi kiba biang. Ngi biang ki jingmut, ngi biang ki jingpyrkhat, ngi biang ka khmat, ngi biang na dong sha dong. La ngim don kata ka dur kaba bhabriew, kaba iphuh iphieng, hynrei ngim don jingduna ei ei ruh em. Te ngim dei ba ngin ibeiñ lane ba ngin ñiewbeiñ ïa kita kiba don jingduna ha ki dkhot met ki jong ki lane kiba kham sniew dur. Ngim dei ban don ïa kata ka jingibeiñ, namar la buh khnang ïa kita ki briew kiba duna na ka bynta jong ngi kiba biang, ban tynjuh ïa ngi hato ngi long ne em kita ki briew kiba don ïa ka khmat ka jong U Blei kaba peit beit da kata ka jingpeit ka jong U Blei kaba ha khmat jong ngi ngi dei ban ïohi beit ba baroh ki briew ki long kiba bhabriew. Lada la pynsniew dur ïano ïano, ngi dei ban ïohi tang lada ka jinglong jong ki ka long kaba sniew bad ngin isih tang ïa katu ka jinglong, hynrei ïa ka dur ka jong ki ngim ju dei ban ñiewbeiñ, namar ki dei ki jingthaw kiba kordor kiba U Blei u la thaw, ba la thaw khnang ha kano kano ka rukom na ka bynta ba U Blei un ïoh ban khmih ka dohnud jong ngi ki khun Khristan ka long kaba kumno. Hato ngi long ne em kita ki Khristan kiba shisha? Kata ka dei ka jingkwah ka jong U Blei bad ngi ïohi hangne ba la thaw ïa kine ba ka Leah kam long kaba bhabriew, hynrei ka Rakhel ka long kaba bhabriew bad ki kmie ki kpa ruh kiba kham bhabriew. Namar nga ïohi kiba kham bhabriew la kham ïa burom, hynrei kiba kham sniew dur nga ïohi kham duna kata ka rukom burom. Lait noh lada la heh la san, ki biang ka spah ka phew bad kumta ter ter, te namar ka spah ka phew kim ïohi shuh ïa katu ka jingsniew dur, hynrei lada dei lei spah ruh um don, dur ruh um don, tang hata lei ka mut kan don beit kata ka jingpynïapher hapdeng uba bhabriew bad u bym bhabriew. Te kam dei kein ïa ngi ba ngin long kumta. Te namar ba une u Jakob u la ïa mad palat ïa ka Rakhel. Te haba u la ïa mad, u la ïeit ïa ka bad u la ïa kren bad u Laban bad u la ïa kut ruh ba un shakri ïa u Laban 7 snem na ka bynta ka Rakhel. Te hynrei u Laban namar u long u briew uba shukor. Bad namar ba u Laban u long u briew uba shukor, ynda u la sangeh ban shukor ne em? Ngan ïathuh ïa phi, ki don kine ki briew kiba ki la ju mlien bha ban shukor, bad haba ki la mlien ban shukor, ynda ki la thait ban shukor, ha ka por kaba kim mut shuh ban shukor, hynrei ki shukor pynban ïa lade, ki shukor ïa ka jaitbynriew la jong, ki shukor ïa ka pateng bynriew la jong. Ym dei ka jaitbynriew, map ïa nga, ïa ka pateng bynriew, ïa ki symbai la jong te. Namar ba ka jingthmu, thmu kaba bha, tangba ka lynti, namar ba la ju ïaid ha ka lynti kaba kynriang, wat haba la thmu ban ïoh ei ei kaba bha, hynrei la wanrah kaba sniew, namar kumba ngi bet kumta hi ngi hap ban ot. Bad ngi ïohi ba u Laban u la long ka jingjynjar bad ka jingtim ïa la ka jong ka khun na ka jingshukor ka jong u. U la pyrkhat ba kumba ki don ki briew kiba ïohi ba ki khun ki don jingduna lane ki khun ki long kumta kumta, ki pynïateh noh bad uno uno u briew da kaba thok, da kaba shukor, da kaba leh kumno, da kaba leh kumno. Ki don ki briew kiba leh ha kata ka rukom, ki pyrkhat na ka bynta ban bha. Te hynrei namar ka jingpyrkhat ka long kaba sniew, ka pynlong pynban ka jingsniew. U Laban ruh hangne u la pyrkhat ba kane ka Leah namar ba kam long kaba bhabriew, ïoh ym don ba i mon ïa ka. Da kaba u leh thok, u leh shukor, un pynïoh kurim ïa la ka jong ka khun. Namar kata ynda la kut kita ki sngi kiba u Jakob u la shakri ïa u, la dei ban ai ïa ka Rakhel, hynrei u la ai pynban da ka Leah. Ka ktien jong U Blei ka ong, hynrei ka la jia ynda mynmiet ba u la shim ïa ka Leah ka khun jong u, bad u la wallam ïa ka sha u, te u la leit bsut sha ka. Bad kane Kane ka lain ngan pule na kane ka lynnong, na kane ka dkhot kaba 25, u ong, ngam shym la shakri ïa me na ka bynta ka Rakhel mo, te balei ba me la leh phon ïa nga? Bad u Laban u la ïathuh, kam bit keiñ ban leh kumta ha ka ri jong nga, ban ai ïa kaba kham poh mynshuwa ïa ka hynmen. Phi i, ynda la poi kata ka por ha jaka ba un ai ka Rakhel katba kum ka jingïakut, hynrei u la leh phon, u la ai da ka Leah. Bad haba une u Jakob u la ong, u la kren kyllaiñ pynban. Ngan ïathuh ïa phi ba lada une u Laban u dei u briew uba beit, u lah ban shong ban ïapyrkhat ban ong ba hap ban shim lang ïa kane kaba heh ruh, namar ba um long ban shim shuwa ïa kaba rit, shuwa kaba heh. Hynrei u la leh da kaba phon, u la leh da kaba shukor. Ngan ïathuh ïa phi, lada phi leh kano kano ka kam da kaba phi shu shukor ne em, kata ka dei ka pop bad U Blei un ym sngewbha. Phi pyrkhat ha ka jingpyrkhat jong phi ka long kaba bha, hynrei ka dei ka lynti kaba sniew. Ngim lah ba ngin leh bor ïano ïano ruh. Ngi hap ban ïapynbeit, lada ngi dei ki briew kiba khuid, kiba shai ka jingmut ka jingpyrkhat, ngi dei ban kren da kaba shai, treh te treh, ym treh te ym lei lei. Teng teng ki kmie ki kpa, teng teng ki briew ki pyrkhat, o namar ba long kumta, ba long kumta, ïoh ym ïoh kurim ki khun ki jong nga, ngan leh na kumta, ngan leh na kumta. Kata ka long kaba bakla. Ha mawpat la don uwei u briew uba shu par, u bym lah ban ïaid, ta ruh u ïoh kurim. Ïa ka jingïoh kurim ki khun ki kti ki jong ngi, ngim donkam ma ngi ban khuslai, ngi shu buh ha khmat jong U Blei. U Blei u la wallam hi. Phim ïohi mynta hapoh ki news, nga ïohi wat kiba matlah ruh ki ïoh kurim, kiba dkoh ki ïoh kurim, ki bym nang kren ruh ki ïoh kurim, kiba kyllut ruh ki ïoh. Balei te ngin khuslai ba ngin pynïoh kurim ïa ki khun ki jong ngi da kaba ngin shu thok, da kaba ngin shu kor? Ka long pynban ka jingeh kaba khraw hadien habud lada ngi la shim da ka sienjam ban shu thok, ban shu shukor ïano ïano. Bad hangne ha jaka ba un pynbeit noh pat ïa la ka jingim, u kren kyllaiñ pynban ba um long kumta, um long kumta. Te namar kata ngan ïathuh ïa phi, lada ka jingmut jong ngi, lada ka shyntur jong ngi, lada ki kam ki jong ngi ki long kiba kyllaiñ, ngan ong ïa phi, ka jingim ka jong ngi kan long thik kum kito ki briew kiba ïaid ka surok kaba kyllaiñ kumne. Lada phi mareh lei phin king ba ïong, phin ïap ler ruh. Namar kata lada ka jingim jong ngi ka long kaba ngi leh kyllaiñ ïano ïano, kan pynking ba ïong ïa ka jingim jong ngi hi. Kan pynking ba ïong ïa ngi hi, bad ngin ym poi kloi sha ka thong. Hynrei ha shu ïaid seh ïa ka lynti kaba beit, lada phim suk ba lada phim poi sha ka jaka kaba dei. Namar kata lada phi beit ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi, beit nadong shadong, ngan ïathuh ïa phi, phin suk bad phin poi kloi sha kata ka thong, ba ka jingsuk ka la long lypa naduh nangne na khyndew. Bad ngi ïohi hangne kaei kaba la jia, bad u la ong ba un pyndep noh sa shi taïew na ka bynta ka Leah, bad un sa ai ka Rakhel, ba u la leh ruh kumta. Bad ngin ïa peit kane ka dkhot kaba 30, bad u la leit bsut ruh sha ka Rakhel, bad u la ïeit ruh ïa ka Rakhel khamtam ïa ka Leah, te u la shong shakri bad u sa 7 snem kiwei pat. Hangne la ïathuh ba u la ïeit ïa ka Rakhel, hynrei ka Leah u khlem ïeit. Ka jingim jong ka Leah ka long kaba sngewsih haduh katta katta, namar la pynïateh ïa ka, ka la ïoh kurim da u briew u bym lah ban ïeit ïa ka. Ka long kaei kaei kaba sngewsih sat ka jingim ka jong ka, namar ba la shukor da u kpa jong ka, ba ka jingim jong ka ka la jynjar. Kynmaw ba haba ka pop jong ngi ki kmie ki kpa ka wan hap ha ki khun, ba ka pynjynjar, ka pynsohsat ïa ka jingim ka jong ki khun. Namar kata ngi hap ban pyrkhat bha, namar na ka jingim ka jong ngi ka leit ka jingtim sha ki khun ki kti ki jong ngi. Lada ki khun ki kti ki jong ngi ki dei bym tip ïa U Trai, ki sah ha ka jingjynjar, ha ka jingkordit, hynrei lada kito ki khun pat ki kylla noh kaba mut, ki ïoh hi ka jingsuk, hynrei da ïoh ma kane ka jingsuk ka jingim la jot. Mano ba pynjot? Ki kmie ki kpa. Namar kata ngi hap ban check bha ïa ka jingim ka jong ngi, kumno ngi im, kumno ngi ïaid. Bad ka jingim jong ka Leah ka la long kaba sngewsih haduh katta katta, namar ba u tnga jong ka um ïeit ïa ka. Lehse ïoh don mano re mano u tnga jong phi um ïeit ïa phi. Ngam ong eh tang u tnga, lehse ka kmie jong phi kam ïeit ïa phi, ki hynmen ki para, ki lok ki jor, kiba ai trei ïa phi. Lehse ki shu khñium beit ïa phi. Ngan ong ïa phi, wat ju khuslai, wat ju beh ïa ka jingïeit jong ki briew. Kumba ngi ïohi ka Leah, aïu ka Baibl ka ong, ngin ïa peit shuh shuh. Te U Trai ynda u la ïohi ba la isih ïa ka Leah, U la plie ka kpoh jong ka, hynrei ka Rakhel ka la long kaba lyngkhi. U Trai u khmih na bneng. U Blei u ïohi lada la ibeiñ ïa phi, lada la isih ïa phi. U Blei u peit na bneng, hynrei U Blei un ym leh ei ei lada phi phim nym wad ïa ka khmat ka jong U Blei. U Blei u khmih, u ïohi na bneng, namar kata ki don ki briew haba la shah lehbeiñ, ha ka jaka ba kin wad ïa U Blei ki leit dih da ka kiad. Ha jaka ba kin wad ïa U Blei ki leit sha ki nongkñia, ki leit sha ki nongkhan. Ha jaka ba kin wad ïa U Blei ki wad pynban na ka jingïarap jong kane ka pyrthei. Bad nalor ba ki ïoh ka jynjar na pyrthei, bad U Blei ruh um lah ban ïarap ïa ki, namar ba U Blei jong ngi u dei U Blei uba biang thaw, U Blei jong ngi u long uba discipline, uba ryntih, ba lada ngi hi ngim wad ïa u, ma u un ym leh ei ei, namar ba ma u la dep ïeit ïa ngi, u la dep ai ka lad ïa ngi tang ba ngin shu leit ha u. Hynrei lada ngi hi ngim leit ban bret noh ïa ki jingkit kiba khia ki jong ngi ha u, ka mut un ym leh ei ei. Bad ka Leah ruh hangne U Trai u la khmih na bneng, hynrei ma ka ka khlem pat pushe ïa U Blei haei haei ruh, hynrei ka la ong kumno, ka la ong bad ka Leah ka la pun khun, bad ka la kha ïa u khun, bad ka la khot kyrteng Ruben ïa u, naba ka la ong shisha U Trai u la khmih ïa ka jingsngew shitom jong nga. Hooid, ka sngewthuh ba U Blei u la khmih ïa ka jingsngew shitom jong ka bad u la ai khun. Namar kata mynta u tnga jong nga un ïeit ïa nga. Ka la pyrkhat, oh, U Blei u la ai khun ïa nga, mynta te u lok jong nga un sa ïeit ïa nga. Ka beh ban ïoh jingïeit na u lok, ïoh don te mano ruh mano ba shu kwah palat kata ka jingïeit na uta u lok, hynrei uta u lok um ïeit. Lehse uta u lok u leit kynthei shathie shatai. Lehse ki kmie ki kpa ki jong phi ki kham ïeit ïano re ïano ha ïing jong phi, kim ïeit ïa phi, ym ju lei lei. Wat nym beh palat shata, namar ka Leah ka beh palat sha u Jakob. Hynrei ngi ïohi ba u Jakob u khlem ai jingïeit ïa ka, bad ka la pun khun biang, bad ka la kha ïa u khun. Ka la ong, bad ka la ong, naba U Trai u la ïohsngew ba la isih ïa nga, namar kata u la ai pat ïa une ruh. Te ka la khot kyrteng u Simon ïa u, bad ka la pun pat, bad ka la kha ïa u khun, bad ka la ong, mynta shisha u tnga un da ïasoh ïeit bad nga, naba nga la kha lai ngut ki khun shynrang ïa u. Namar kata ka la khot kyrteng u Lebi ïa u. Hangne ka la pyrkhat mynta te un sa ïeit, ka dang ïai beh, ka dang ïai beh, ka dang ïai beh sha kata ka jingïeit u tnga, hynrei hangne ruh u Jakob u khlem ïeit ïa ka. Bad ngi ïohi ha kane ka sien kaba saw, bad ka la pun pat sa ha ka sien kaba la kha ïa u khun, bad ka la ong, mynta sa shisien ngan ïaroh ïa U Trai. Namar kata ka la khot kyrteng Judah ïa u, bad ka la sangeh teng na ka ban kha khun. Ïohi ha kane ka por pat ka la klet noh, kam kwah shuh ban pyrkhat ïa u briew, ka la beh noh sha U Trai, ka la ïaroh ïa U Trai. Bad na kata kaba la isih, bad na kata kaba la leh bym ïohi ïa ka, na kata la mih u nongpynim jong ngi uba long u Jisu na ka jait Judah. Ym dei na ka Rakhel, hynrei na ka kpoh jong ka Leah. Hooid, la u Ruben u la long uta uba la pynjaboh ïa ka jingthiah. U Ruben u la pynjaboh ïa ka jingthiah u kpa. U khlem long shuh uta uban ïoh ban synshar, namar u dei ma u u khun nyngkong, hynrei na ka kpoh jong ka Leah la mih u Judah uba long u symbai, uba la kha pateng la pateng, pateng pateng, haduh ba la kha ïa U Trai jong ngi uba long u nongpynim jong ngi. Ngan ïathuh ïa phi, lada la ibeiñ ïa phi, lada la shah ibeiñ ïa phi, ym don ba peit ïa phi, ym don ba khmih ïa phi, phi leh bha katno katno, phi ïeit katno katno, ym don ba ai jingïeit ïa phi. Ngan ong ïa phi, beh ïa U Trai. Lada phi beh ïa U Trai ne em, na ka jingim jong phi kan mih kaba khraw, kaban long ka jingkyrkhu ïa ka jaitbynriew, ïa ka pyrthei hi baroh kawei. Phi ïohi ba na ka kpoh jong ka Leah la mih u nongpynim jong ngi uba long u Jisu, bad une u la long ka jingpynim kaba khraw. Namar kata ka jingim jong nga bad jong phi ruh ka dei ban mih beit na ka shyntur jong ngi ka kyrteng u nongpynim jong ngi. Ngin ïalap ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Kat ka kyrteng jong U Trai dang don ne em kaba kham khraw? Ym don shuh kaba kham khraw, hynrei ngi hap ban check bha pat ïa lade. Phi hap ban check ïa lade, hato Hato kata ka kyrteng ka jong U Trai kaba mih na ka shyntur ka jong ngi ka mih ne em ryngkat bad ka bor ba U Blei un ïoh ban kyntiew ïa ngi? Ka jingkyntiew kaba da kat ka jingkyntiew kaba myntoi sha ki bymjukut, namar ka don ka jingkyntiew ar jait ha kane ka pyrthei. Ka don ka jingkyntiew kaba la kyntiew, kaba la shu kut tang hangne ha pyrthei namar ba kam don jingmut, ba kam don dor ei ei ha khmat jong U Blei. Hynrei ka don ka jingkyntiew kaba U Blei u kyntiew bad ka pyrthei ruh ka ïohi, bad ka jingmyntoi ka long naduh nangne na khyndew bad sha lyndet ruh phin ïohi ïa kata ka jingkyntiew kaba U Blei u kyntiew kaba da kat ka jingkyntiew. Bad kita ki briew ki dei kita ki briew kiba haba ki ïaroh ïa U Blei, ïaroh da ka mynsiem baroh, ki ïalap, ki ïalap da ka mynsiem baroh, ki trei ka kam jong U Blei, ki trei da ka don baroh. Namar ngan ong ïa phi, ym dei rep baroh kiba ïalap ïa ka kyrteng ka jong, ngan ong ïa phi, ym dei rep baroh kiba ïalap ïa ka kyrteng ka jong U Trai ba ki dei kita kiba lah ban pynmih kaba khraw na ka jingim ka jong ki, kumba la mih kaba khraw na ka jingim jong ka Leah. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, ngin ïa peit Salm ka lynnong kaba 50, ka dkhot kaba 16. Ka ktien jong U Blei ka ong, hynrei ha u bymman U Blei u ong, me donkam aïu ba me pynbna ïa ka aiñ jong nga bad ba me shim ïa ka jutang jong nga ha ka shyntur? Haba me isih ïa ka jinghikai bad ba me bret shadien jong me ïa ki ktien jong nga, haba me la ïohi ïa u nongtuh, me la ïa kohnguh lem bad u, bad me la ïa bynta lem bad kiba klim. Ngan ïathuh ïa phi, ïoh ba phi pyrkhat ba tang ba la ïalap ïa U Trai U Blei u la kyntiew beit, lada ka wan ma kane ka jingkyntiew ruh, lada ngi long kiba bymman, lada ka dohnud jong ngi ka long kaba bymman, katu ka jingkyntiew kam nym sah slem, kan kut tang hangne ha pyrthei hi, la kut hangne ha pyrthei kam don jingmut ei ei shuh. Lada ngi long kita kiba ïalap te ïalap ïa U Trai, pynlut ka bor ban shakri ïa U Blei, la rai khoh ruh teng teng, la thang ïong ka dur ka dar, ka bam kaei kaei ruh em, tang ba bad ka leh thok, bad ka leh shukor, bad ka shakri ïa U Blei, kata kam dei ka jingkyntiew ka wan na U Blei. Hynrei kita kiba ïeit shisha ïa U Blei ne em, haba phi phla ne em, ka don ka bainong kaba khraw, haba la mih kaba khraw na ka shyntur ka jong phi, da kaba phi pynbna ïa ka kyrteng ka jong U Trai naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, haduh ka kam ka long katba kum ka ktien ka jong U Blei. Ngan ïathuh ïa phi ba U Blei un da kyntiew ïa phi, ba ka jingkyntiew ruh kaba kat ka jingkyntiew kaba ka pyrthei kan sa ïohi bad baroh baroh kin sa kwah ban shakri ïa une U Blei uba ngi shakri. Hynrei lada ka jingim ka jong ngi ka long kaba jaboh, ngi ïalap pat ïa ka kyrteng ka jong U Trai, ki briew kin peit ïa ka jingim ka jong ngi bad kin ym kwah syndon hi ruh ba kin long Khristan, hynrei kin hun beit ha kata ka jinglong ka jong ki kaba ki sah beit ha ka jingdum. Namar ngi kiba don ïa ka jingshai ka ktien ka jong U Trai, ngim treh ban beh sha kata ka jingshai, hynrei ngi shong ha kata ka jingdum bad ngi ïalap ha kata ka jingdum. U Blei u ong, me donkam aïu te ban pynbna ïa ka kyrteng ka jong U Trai? U Blei um sngewbha ïa ki briew kiba ïalap bad ka kam khlem ïahap. Haba ngi ïalap, ngi hap ban ïalap shuwa ïa lade bad ngi sa ïalap pat ïa kiwei. Kata kein kaba U Blei u da shem sngewbha haduh katta katta. Bad ngi ïohi ba kane ka lynnong kaba 30 la ong ba bad ka Rakhel ka la ïohi ba kam kha ïa u Jakob, ka la bishni ïa la ka hynmen, ka la ong ha u Jakob, to ai khun ïa nga, ïoh ba ngan ïap. Te u Jakob u la khih bitar lep pyrshah ïa ka Rakhel bad u la kylli, nga shong ha ka jaka U Blei mo ba u la khang ïa pha na u soh ka kpoh? Ha jaka ba kan kmen, namar ba ka hynmen jong ka ka la ïoh khun. Wat la u tnga jong ka um lah ban ïeit ïa ka, hynrei U Blei u la ai khun ïa ka, ka la dei ban kmen ba khyndiat ma ka ruh kan ïoh jingtngen lyngba ki khun ki jong ka, hynrei ka la sngew bishni. Ka la sngew bishni, kam sngew dap tang ba u tnga jong ka u la ïeit, hynrei ka la sngew bishni. Ki don ki briew ne em kiba riewspah bha, kiba dap kiba biang, hynrei da ïohi ba dap kiwei ne em, um lah shah te, um lah shah te, um lah shah syndon. Ka jingbishni. Bad phi ïohi hangne u Jakob u la bitar ïa ka Rakhel. Ngan ong ïa phi, lada ngi bishni ïa ki briew ne em, U Blei u bitar ïa ngi, bad lada U Blei u bitar ne em, don ka jingma lada U Blei u bitar ïa ngi. Ngim ju dei ban pynbitar ïa U Blei. Hynrei ngi dei ban long kita ki briew kiba pynkmen ïa U Blei, kiba pyndon burom ïa U Blei. Ngim ju dei ban pynbitar ïa U Blei da kaba ngi bishni ïa kita kiba U Blei u kyrkhu. U Blei u kyrkhu, u ai. Ngi dei ban kmen, ngim ju dei ban bishni. Bad hi syn peit ïa ka lum jingtep jong ka Leah, i kumba kam don dor ei ei ruh em. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, la ñiew ïa ka Leah kum ka kmie jong ki Israel. Bad la tep ïa ka ha ka jingtep kaba u Abraham u da thied khnang na ka bynta ka longïing ka jong u. Bad ngin peit Genesis 49:29. Ynda kumta u la hukum ïa ki bad u la ong ha ki, ïa nga yn sa lum lang sha ki briew, to tep ïa nga bad ki kpa jong nga ha ka krem kaba ha ka lyngkha u Ephron u kynja Het, ha kata ka krem kaba ha ka lyngkha Makpela, kaba marpyrshah ïa ka Mamre, ha ka ri Kanaan, ïa kaba u Abraham u la thied lem bad ka lyngkha na Ephron u kynja Het, ïa kaban long ka bynta Trai kum ka jaka tep. Hangta ki la tep ïa u Abraham bad ïa ka Sara ka tnga jong u, hangta la tep ïa u Isak bad ïa ka Rebeka ka tnga jong u, bad hangta ruh la tep ïa ka Leah. Phi ïohi ba ïa ka Leah la tep, la ñiew ïa ka kum ka kmie jong ki Israel, la tep ïa ka ha ka lum jingtep kaba u Abraham u la thied khnang ban tep. Phi tip ne em, U Blei u da pyndon burom wat ïa ka lum jingtep. U Blei jong ngi ne em u dei U Blei uba u da leh janai ïa kiba janai, u da leh hok ïa kiba leh hok. Uta u dei U Blei u jong ngi. Bad phi ïohi ïa u Jisu ruh mynba u la dep ban aiti ïa la ka jong ka mynsiem, la pyndon burom ïa ka rukom tep ïa u. Khlem shu bret sha marten shano shano em, khlem leh kumta, hynrei la pyndon burom ïa u. Ngan ong ïa phi, U Blei jong ngi u da pyndon burom te ïa kine ki briew kiba nang ban ïeit ïa U Blei, kine ki briew kiba jop ïa ka mynsiem ka jong U Blei. Bad lada don pat ruh, ngin ym buh pud eh haduh katta katta, lada don pat ruh ba ym shym la pyndon burom makna ïa ka met ka jong ngi, hynrei lada ka mynsiem jong ngi pat ka long kaba khuid kaba kyntang, kata ruh ka biang. Hynrei nga la ïohi bha ba U Blei u da pyndon burom te, u da leh burom hi ïa kine ki briew kiba, u da leh burom hi ïa kine ki briew kiba hok, kine ki briew kiba ïeit U Blei. Te hynrei ki don hi pat kine kiba ïap martyr, kine kiba ïap martyr ka la ïaid da kawei. Kine kiba ïap martyr ne em, kine ki la ïaid da kawei. Lada la pynshitom ïa ki, lada ka jingïap jong ki ka long kaba shyrkhei haduh katno katno, hynrei ïa kato la ñiew ka jingïap martyr ne em. Te ka mut kam lei lei kata ruh, hynrei hangne ka dur ka pyni shaphang kane ka briew kaba la shah i shaphang kane ka briew kaba la shah ibeiñ, kane ka briew kaba la shah isih. Hynrei U Blei pat u khlem isih te, U Blei u pyndon burom ki briew ki peit ïa kaba shabar. Hynrei U Blei u peit ïa kaba shapoh. Namar kata nga ong ïa phi, nai wad than te kata ka jingïeit jong kane ka pyrthei, hynrei wad ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Phin hun te hapdeng ka jingjynjar, hapdeng ka jingsngewkhuslai, hapdeng kata ka jingbymhun ka mynsiem, hynrei phin hun ka mynsiem namar lada phi la ïoh ne em ïa ka jingïeit ka jong U Trai, ka don kata ka jingsuk kum ka wah shisha, kaba shu ïai tuid khlem sangeh, kaba poi shaduh kata ka thong kaba la buh ïa phi ba phin poi. Namar kan myntoi aïu? Lada phi ïoh makna ïa kata ka jingïeit jong kane ka pyrthei, lada phim ïoh pat ïa ka jingïeit ka jong U Blei, hynrei lada phi ïoh ïa ka jingïeit ka jong U Blei, kata kan ka dei kaba kham phylla, kata kan ka dei kaba kham kordor, kata kan kaba ym don spah, ym don phew ba ngi lah ban ïa peiñ lane ba ngi lah ban thew te. Ka jingïeit ka jong U Blei ka kham pher haduh katta katta. Ngi i ïa ka Rakhel la shu tep hapoh lynti. Khlem pyndon burom ïa ka jingtep jong ka Rakhel. La shisha ngin ïa peit shuwa ïa kane ka lynnong kaba 35, kane ka dkhot kaba 19. Bad ka Rakhel ka la ïap noh, bad la tep ïa ka ha ka lynti sha Ephrath, kaba long ka Bethlehem. Phi ïohi hangne ba ym shym la pyndon burom ïa ka Rakhel, hynrei ïa ka Leah la pyndon burom ïa ka lum jingtep jong ka. Phi ïohi hangne ba ka Rakhel ne em, ka Rakhel ka la jop ïa ka dohnud jong u Jakob da ka dur bhabriew ka jong ka, hynrei kam shym la jop ïa ka dohnud jong U Blei. Namar kata lada don na pdeng jong phi, phi bhabriew, ai ka burom sha U Blei ba phi bhabriew. Te hynrei haba phi bhabriew, ai ba ka dohnud jong phi kan kham bhabriew ban ïa ka dur ka jong phi. Namar kan myntoi aïu phi don ïa ka dur kaba bhabriew lada ka jinglong jong phi ka long kaba ijli bad U Blei ruh um lah ban pyndon burom kum ïa kita ki jait briew. Phi i ïa ka Leah, ym shym la ïeit ïa ka, hynrei la isih ïa ka da u tnga jong ka. Hooid, shi bynta i kumba ka i dei te, namar ba u khlem mon te, u khlem ïakut te ban ïathoh bad ka. Hynrei ym dei te ka Leah kaba la shukor ïa u Jakob, hynrei la shukor da u kpa. Ym dei te ba kan kheit ma ka ïa kata ka jingjynjar haba u leh u kpa jong ka. Te hynrei bun sien kane ka ju long kumne, lada ki kmie ki kpa ki leh pop, ka hap beit sha ki khun, bad haba la shukor da u kpa jong ka, ma ka kam shym la ïoh ïa kata ka jingïeit na u tnga jong ka. Namar kata ko ki khun samla, ka jinghikai ka long ïa phi ki bym pat ïoh kurim, lada phim ïeit ïa kano kano ka briew, ngan ong ïa phi, wat nym kwah ban ïa poi bad kata ka briew lane bad uno uno u briew uba phim lah ban ïeit. Namar balei phin pynjynjar ïa lade, bad balei phin pynjynjar ïa kiwei, balei phin leh pop ïa lade, bad balei phin pynleh pop ïa kiwei. Lada ki dei ki briew kiba khlaiñ ka jingmut ka jingpyrkhat, to ka jingim jong ki kin sa thaw thymmai pat da kumwei. Hynrei lada ki dei kiba tlot, dei ki don kiba shim noh ïa la ka jong ka jingim, namar ba kim ïoh jingïeit. Ki donkam ka jingïeit na u tnga, donkam ka jingïeit na ka tnga. Hynrei haba kim ïoh, ka pynlong ïa ki ba kin jngai noh na U Blei, ka pynlong ba kin pynïap noh ïa lade. Bad ka Leah ka la long kata ka briew ka bym shym la ïoh ïa kata ka jingïeit. Hynrei nga ong ïa phi kiba la shim kurim pat, lada phi jia ba kumno re kumno phi ïa ngat bad ka briew kaba phim ïeit, lane jia ba kumno kumno phi ïa ngat bad u briew uba phim ïeit, nga ong ïa phi, pan bor na U Blei ba phin lah ban ïeit ïa la ki jong ki tnga ki jong phi, namar ka ktien ka jong U Blei hi ka hikai ïa ngi ba ngin ïeit wat ïa ki nongshun. Te katno tam ïa la u jong u tnga ba ngi dei ba ngin ïeit. Lada ïa ki nongshun ngi hap ban ïeit, te katno tam te ïa u tnga uba ngi la ïateh ha khmat jong U Blei, katno tam te ngi dei ban ïeit ïa u. Balei te ngin wad ki lad ki lynti ban ïa khlad noh? Ki bun kiba phone ïa nga, ki ong ngam ïeit te kong. Nga kwah ban ïa phet noh, ngam lah ban ïa phet, ngam juh ban shong ha ïing, ngam kwah ban leit dang kloi sha ïing, ngam don jingïeit ïa ka lok. Nga la ïa shong bun snem hynrei bun phew snem ki khun ki la heh, hynrei ym lah ban ïeit. Hato kata kam pynjynjar ïa kata ka briew kaba wad jingïeit na u? Hynrei nga ong ïa phi ki kynthei kiba phi don kum kane ka jait jingim kaba phi mad ïa kane ka jingjynjar, ba ngan ong ïa phi, wat nym beh shuh ïa kata ka jingïeit sha u tnga jong phi. Beh sha U Trai. Beh sha U Trai. Don kine ki briew kiba haduh mynta ki long kumne, kim ïoh ïa ka jingïeit, kiba dang don ka lad, nga ong ïa phi, pyllait noh ki bym don shuh ka lad, kiba la dep ban ïa shong kurim. Lada phi dei ki shynrang ne ki kynthei, to kylla ka mut, leit phai noh sha ki tnga ki jong phi, pan bor na U Blei ba phin lah ban ïeit. Lada phi la ïoh ïa ka dohnud ka jong U Blei, ngan ong ïa phi, wat ïa ki nongshun phi lah ban ïeit, te katno tam ïa kata ka tnga kaba burom ïa phi. Na khlieh ha kjat ki don ki kynthei kiba burom palat ïa ki tnga, hynrei kita ki tnga kim lah ban ïeit, ki dang kham lah ïa ki kynthei nongwei. Namar bym ïeit ïa kato ka briew. Kata ka dei ka buit jong u Soitan, kata ka dei ka jingphon ka jong u Soitan. Kat myntoi aïu phi ïoh ka jingsuk ha kane ka pyrthei bad kita ki kynthei nongwei, hynrei kaba kut ka dei ka jingjynjar ba. Wat nym pyrkhat ho ba ka dujok ka dei kaba shu shiphang arphang ne kum ka jingphohsniew. Ka dei kaba shi jingim, ka jingkordit. Namar kata wat ïalehkai ïa ka shongkha shongman. Phim ïeit, pan bor na U Blei. Don mo ka bym lah bad U Blei? Don kaba lah bad U Blei. Bad lada phim ïoh ruh, ngan ong ïa phi, wat ju beh than, kumba nga ong shi ong, nga ban shi ban, wat beh than te ka jingïeit jong u briew ne jong ka briew, hynrei beh ïa U Blei. U Blei un ai ïa phi kata ka jingsuk kaba phim lah ban mutdur, ka jingsuk kaba kum ka wah, kaba phin ym sngew donkam shuh ïano ïano ruh. U Blei la biang hi ha ka jingim ka jong phi. Lada phim dei ban ïoh kata ka jingïeit na ki briew, ym lei lei, U Blei u don la kaei kaei kaba un ai ha ka jingim ka jong phi, bad phin long ruh ka jingkyrkhu sha kiwei pat. Phi i ka Rakhel ka khlem jop ïa ka dohnud ka jong U Blei, namar ym dei tang ba ka la bishni ïa la ka jong ka hynmen ka jong ka, hynrei ka don ruh ïa kane ka dohnud kaba sniewbha, kaba haba ka la tuh ruh ka dang buhrieh, kam lah ban phla ba ka la leh pop. Bad ngi ïohi hangne, ngin ïa peit Genesis 31:34. Bad ka Rakhel ka la shim ïa kita ki blei thaw bad ka la thep ruh ïa ki ha ka jingkut, bad ka la shong halor jong ki, bad u Laban u la wad ïa kata ka ïing trep baroh kawei, hynrei um shem. Bad ka la ong ha la u kpa, u kynrad jong nga, un ym sngewsih ba ngam sngew lah khih ha khmat jong me, naba ka la jia ha nga mynta ka rukom ki kynthei. Kumta u la twad, hynrei um shem la shem keiñ ïa kita ki blei thaw. Phi i ka Rakhel ka long ka briew kaba kam lah ban kylla kaba mut. Kam lah ban kylla kaba mut haba u kpa jong ka u la wan wad ïa kine ki blei thaw, ha ka jingshisha ka la dei ban ong, nga shim ma nga phi pa. Um dei re u lok jong nga. Hynrei lada jia ba u lap u Laban hangne, imat ka hun la ka hun hi. Ka hun la ka hun hi, kan suk la ka suk hi, ba hooid u la tuh u tnga jong nga. Hynrei kam lah te ba kan kylla kaba mut, ba kan ong nga la shim ma nga. Ka buhrieh ïa kane ka pop. Ka thok ruh sa da kumwei pat ba ka long kumta, kumta, kumta ïa nga. Ka mut ka pop halor ka pop. Ngan ïathuh ïa phi, lada ngim thad madan ïa ka pop ka jong ngi da kaba ngin kylla kaba mut ne em, kato ka pop ka kylla long ka blei kyndong kaban pynjynjar, kaban pynleh pop, pynleh pop, pynleh pop ïa ngi, bad ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap. Ka jingïap ruh ka jingïap sha ki bymjukut, ka bym don shuh kata kaban thaw thymmai, namar ba katba ngi dang im, lada ngim kylla kaba mut, ka jingïap kaba khatduh kaba ngin ym ïoh shuh ban im pat sha ki bymjukut, sha ka jingsuk, hynrei ngin leit ban ïap ban shong sah hapoh dujok namar bym treh ban kylla, namar kata katba dang ha pyrthei dang don lad ban kylla, ha dujok ym don por shuh ban kylla. Bad ka Rakhel kam treh ban kylla kaba mut, hynrei ka la buhrieh. Don bun ki briew haba ki leh pop, lada ki briew kim ïohi, ki len beit, ki tap beit ïa ka pop halor ka pop, hynrei kynmaw bha, lada ki briew kim ïohi, U Blei u ïohi bad u ai ka bainong kaba dei biang, namar kumba ngi bet kumta hi ngi hap ban ot. Ngi ïohi ba U Blei u ijli ïa, ngi ïohi katkum ka Baibl, ïa ki briew kiba thok, ïa ki briew kiba tuh, U Blei um sngewbha. Ngim dei ban kwah ïa ka hok ka jong kiwei. Ngim dei ban tuh ka mat dei jongno jongno, ngim dei ban kwah ban tuh, la ka long ïa ka jaka ka puta, ka spah ka phew jongno jongno, lane ïa u tnga ka tnga jongno jongno, ngim dei te ba ngin kwah, namar U Blei u ijli bad U Blei un ym pyndon burom ïa kum kita ki jait briew. Hynrei U Blei u pyndon burom ïa kita ki briew kiba hun ha kaei kaba U Blei u la ai ïa ngi, bad U Blei u pyndon burom ïa kita ki briew ba haba la ñiewbeiñ kim duh mynsiem, kim noh mynsiem, hynrei ki wad beit ïa ka khmat ka jong U Blei, ki pyndem rit beit ha khmat jong U Blei, ki ïai shakri ïa U Blei, ba U Blei ruh u kyrkhu, u ai ka jingsuk ïa ngi kaba kham palat ïa kita kiba don ki tnga, lane kita kiba don ha kane ka pyrthei, ki don lut na dong sha dong, hynrei kim don ka jingsuk, hynrei kita ki bym don ei ei, hynrei haba ki la don ïa U Blei, ki ïoh ïa ka jingsuk kaba janai, kaba ym lah shuh ban mutdur. Namar kata, ai ma nga bad ma phi ngin long kita kiba shu ïaroh bha ïa U Blei, bad U Blei un ïoh ban kyntiew ïa ngi kaba da kat kata ka jingkyntiew kaba phim lah wat tang ban mutdur ruh. Te nga ngeit phi ïoh jingkyrkhu lyngba kane ka khubor kaba ngi la ïoh, ba ngim dei ba ngin shim ïa kano kano ka briew lane ïa uno uno u briew. Lada phim ïeit, wat ju pynjynjar ïa uno ïa uno, wat ju bishni, wat ju thok. U Blei um ju sngewbha da lei lei ruh em. Bad phla ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Hynrei pynkhuid shuwa da ka ktien ka jong U Blei ïa lade. Shuwa phin phla ïa kiwei, phla shuwa ïa lade. Te U Blei un sa kyrkhu ïa nga bad ïa ngi lang baroh. Bad ka pyrthei kan ïoh mad ka jingpynim kaba khraw da U Blei lyngba jong ngi, lada ngi la long kita kiba la nang ban ïeit ïa U Blei ha kata ka rukom. Te U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. To ngin jop ïa U Blei, ïa ka pyrthei, ïa ka jingdum baroh kaba don ha kane ka pyrthei, da ki jinglong kiba bha kiba ngi ïoh na U Jisu. Te U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa ngi lang baroh. Ïaroh ïa U Trai.